Ya kamet jong ba san khubor lingkhoi arpar snam ka kerta na kashnong lauble Southwest Khasil District ubala ha ka Wah Umngi ha ka sngi uble ha ka por kuma nyo beji e jan mit mentala sau sngi shimla lap dien laban kedo ba ka jingja yu te uba san khubor lingkhoi ka dei ha ka arp san terek ujemmang ar hajar san kat ba udang let tong do haringkat kilai ngot ki ba u ulaya let lang bat uni usan khubor ula ha ka wei ka thwe ka ba tip kum ka shar ka ba jingai kuma ar kilometer ye na ka surak ba mau kerwat shilong Kalau progres kecil saya senang. Tahu mau itu itu senang. Tahu kan buat